Ha? It's very clean here. Yeah. Te kane ka dei kata ka shnong Jatinga. Peit kine ki ïing baroh khoit hangne. Tang ki Khasi suda ki Khasi Pnar kiba don hangne. Te kumba 500 ïing ki don. Itynnad bha ka jaka. Ka hap hapoh ka district. What's the name of this district? Dima Hasao. Dima Hasao kaba dei hapoh Assam. Ki lok kiba itynnad. Woo. Nice. Hi. Phi leh aïu? It's very beautiful. Yeah. I'll talk to them. Oh, itynnad bha jaka jong phi. Khublei. Khublei. Oh, ha, nga wan donkam hangne hapoh Haflong. Oh, haitu. Ha press. Hooid, ngi. Oh, nga wan leh aïu? Aïu mane phi don hangne? Ah, ni itynnad bha mo. Kane ruh dang hap jaka jong phi. Ah, shaduh shatai. Phi ïarep shatai. Ah, ni itynnad bha. Ah, ni. Hangno ka don? Don hangtei. Ka ïing mane Blang Presbyterian. Presbyterian, ah. Oh. Te phi kumno dang ïahap lang sha Jowai ne? La ka jong. Oh, had la hap lang hapoh Haflong hi. Oh, ka Presbytery Synod la hap beit shane. Hap shane. Ah, itynnad bha jaka jong phi. Itynnad bha mo. Hooid. Phi ïarep shane? Phi ïarep beit shatai mo? Ah, ni katu jingriat. Long kum sha War hi mo? Ah, phi na War mo? Nga na Nongstoiñ nga. Nongstoiñ. Hooid. Jngai. Shu ïaid kai ngi leit peit kai shuwa shati. Ka dang ka mih shaduh shaei kane? Leit nangtei tun leit. Oh. Ka don train station shati shapoh ne? Ym dei de. Shapoh station shapoh ite. Oh, ka dei shatu mo. Oh, ta. Lei phi ïa leit jingïaseng? La wai. Pang. Oh, ta. Ha, ta. Ri leit ïa kai. Oh, ta ngan leit peit ta. Ha, ta. Khublei, khublei. Ha, ta. Ha, ta, bye. Ta. Oh, hi. Te kane ka dei ka ïing mane. Kyrteng kumno ne ïing mane? PCI Jatinga. PCI Jatinga. Kumut phi dei nangne hi? Hooid. Ta khublei na. Phi pat? Nga te na jngai. Ta Nongstoiñ. Te ngi wan don program tai Haflong kan. Ong ine ba don ka shnong Khasi ta ka dang la kwah wan bha. Ah, ni la heh bha ïing mane mo. Hooid. Kumut kane Presbytery la hap beit shane, Synod la hap beit shane mo. Hooid. Te kumut phi hap ïa kren ktien jong ki.